Ka New Trip Youth Council HYC Bhoirambang Circle kalayo ban ai nyarap sigi arhotli gilong yeng na kasnong lum lai kla Bhoirambang kibaduna ha kayo kakon. Kadai galat jingrap kalong ru kum jing ai subha nam tau snem thamai aja apusau kibakan thup na du kompor kup thia ik blai ti no ha ka step lai photrik no pra aja pulai sai kitei gilong yeng. Ha kadai gasi la shim talang ru de kinong lam ni kiwi seng balang kibakan thup yo ba damio lamari general secretary katulba Eastern Zone River District ba Samuel Hing President Hito Bhoirambang Circle lembat kiwi riurang ba kibakan thup yo ba penskam sotun ba James Lapang. Ha bakren ha kate gesngi ba penskam sotun loong omdei ban thau jing ai la kidei barit nei batat galor re ba kongsan gadei ka mansim ka pasbun ka bakloi ban no senyang lani ai jing rap sigilong yeng bulan kam sisai galat jing rap kat bana kaliang President ke SYC Bhoirambang Circle samna tingsan makri loong baka seng ha ka bor barit kala ju persang ban kener lai khti ban rap igilong yeng badok bat baduna kayo kot bat kantang ye piteng ru nang ni sakhmat. Te kendiat asyudan ban pau kan ikupor kajing don jong keseng HYC hang ne po Bhoirambang Circle kabamut hi hang ne ha lumdat khla bat ki wipat kisnong be marjan jongka ka lolong sisa kajing kerku naga benta ka imlang ka salang hagaba ki khun samla ki jongi ki mi sekmat ban syekri ya ka snong ka thau bat kumjuru ki keneri ki ketiba ki kami ki kijat ki jongki kam syabar bat seki wipat ki jaka na ka benta ban kentiu ya kari bat ka jai benreu tena mar kata om tang ba ki le ya kata ka kam ban syekri ya ki jai benreu rengan sngukmen eru ba ka don ka jing temu ka bakerpang ka jongki haka wene ki mat trekam ka jongki kata kalong ba ki don ka mensim sngusen ei hakaba kinle ya gino gino ki kam le isen ai na kamta ki long ying long sem ki beduk ki bejenjar kumba ka pau menta ka sni baga HYC menta kan sa ais ngubha lane kan no senyang da ki blanket sya ki arpo tuli ki long ying ki bedan hapo kane ka snong lumdet kla brokawai te kane ka de ka dak ka shin ka bapen pau ka bayethu hangi baga senga HYC ka don kamsim snowsen ai kamsim yarap lem na kamta jongpi kelong ying ki beduk te philong ki bedon bok kum ki nong snong jong kane ka snong lum dei khla hoi ngathrai ba ka seng hi kaile kat bala ban keneri ki kti sibun ten rei kalat kelenti kanam don tetungin ya pediang snubha ya menta ka snem kala ban long arfu ying tena kamta ki weipat ki por ka seng kan sa thau ki lat kelenti bakan la ban kam ai sibun shu kilong ying nang ba kilong ying po snong kin yo ya ka jingkur khu kanu ga jing ai kaba ki nong ai sngubha ki ai mapi ki nong pdiang ya kata ka jing ai sngubha pide ben sung thu bagadon ka dor ka bakrau haru kata kador kala ban syong dor katnu kanu itu jing ai ba pio tenrei kan mau bagadon ka dor ka barem haku ipat ka benta namar ba yai itu jing ai ba pio kala dei da ka jing tre stom jongki wipat naga benta ka jing don kam ka jong phi halor jong ka nongrim ba halor ka mensim jong ka jing snusen ai bat ka jing ka mensim yarap lem iwe pat dei na ka dau bakalong ka jing ai bat ka jing yo ka ba kordor tam kum kine ki jing ai sngo pha pi ka ba pio pdiang ha ka ni si tena mar kata kane ka jing ye kundu jong kinong ai bat kinong pdiang ai kan long ka dak ka jing sa jing kan mau bat kan long ka jing sngongu ka ban yai ne jinom ba pinya ai ya ka jing kerku kerdo ka ba markeleng ba ka sengru ka ai shapi da ka jing sngongu da ka jing sngo e
But da kata kajing snupsun ay kajing solem. Mapiru ay kajing kerku kerdo. Berkemistim jisnongo yakaseng HYC Bhairambang Circle bakin nangla ban syakri kamba yakasnong kadong katan bekari kejat bendriu berakoi. La ban persyang dakaway kapor sakaway kapor bantre nabanta kipat ba nong sungsnong jong ka Bhairambang lum dikla bat jong Bhairambang berak kaway hagar kisnong gajongi hai ibor barit hagajing persyang barit gajongi dakaway kapor sakaway kapor lingba kajing duway kajong pi lingba kajing kerku kajong pi nyala ban ai soha ban yeno senyang kat ba uplay kerku yangi kumta ngi kerku bat ngino senyang syapi kat ai bor ibarit ijongi na kalyang kasang nang nay syakmat iklam da syong klik ti iklam da syong tan ban don susu ban yo bor susu ban pek ban i pi ki pai ba nong susnong ki ba duk ki ba kham kerdu ban yo ya gajing yaram nagalyang gasang iladon susu kajing tumu hagisnam ki ban sawan bagi nang la susu ban penhe ikan gajing no senyang gajungi lese om dei su da gajing ai jungi da ki blanket dan da ki musari dan da ki kau henry da ki wipat kilat kilenti ki ba ki pra nong susnong gajungi ki ban kam kede ban yo ya gajing yo gajungki tada kalyang gasang ngi subu gajing kerpat sepi ki parlok ki paiba ki longkemi ki baju ya kersan yangi da kapor sakapor ba pimpu ujing duai na benta gajungi wei pe wei